Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinikilong ki khubor bamta kasngi. Ka North East Petroleum Mazdur Union hinden kasngi ning kong kala Byrngem biang ban pensange e ka Pynpoi Petrol lani diesel Meghalaya na duk la shai kasngi baar ka khat arterik unok pra lada ki pulit kim pelat no e khot na along. Ha ka shithi balapha shi Commissioner and Secretary ka Food Civil Supply and Consumer Affairs ka Sarkar Meghalaya. Laong baki dekhot ke union kidang dan hapo ka along wat la ki nong ya sat an kila persang kat bala ban ya sat na ka benta jongki. Ki dekhot jongi kidang dan ha along hanong po baraki wei ki jaka namar ki pulit ka Meghalaya kila kem yaki ha ka kerteng baki khaitu yaki umpnyang ha ka arp south rik unai wing hajar arpulai. Hadin kani ngila kerpat yu menteri ke FNCS ha ka arpnyo terik khatway hajar arpulai bala pelong ru ya ka high level meeting ha ka bala rai ba on omdan shu ka jing pending ya ki titi ba lui lui ban ba jamin ya ki briu ba syasat along ka union ka di ban yat kat kum kalenti ka an bat ban bud ya ki rule jong ki company umpnyang ong uramen das General Secretary ka NEPMU Udas ulaong bagi dekhot ke union kidang yai beteng ban mat iki jing sya pendik ha ki pulit. Ki dekhot jongi kila nang bitar syu halor kani kakam bat rai bakin numkit umpniang petrol lane diesel syu Meghalaya na du ka khat arterik unok pra tad haduk bana pelat ya ki dekhot na along.